Ka HSPDP Youth Wings menta kasngi kan riu tarik ukela lengkot R1000 R4R kala pelong ya kajingilang Central Executive Committee hakaba kila rai ban shim ya kasinjam ban yele ban penklain ya ka parti hakasi jaintia hi barok away. Habayakran bat kilat pathai khubor nakaliang ubak sanbor rintathiang ulaya thu ban nakaliang ka HSPDP Youth Wings kalarai ban penklain ya ka parti dakaba kan penkha ya kisnat jongka sheki district baper bat ban penrung ya ki khun samla kan thei bat shenrang ban penyaso ilade shaka parti HSPDP. Ulaya thuru ba mentau senam ka jella kan sayo ban rakhi ka jingdap sanpho senam jong ka jingyo jella ba pura bat nakaliang ka parti kala penben bakan pelong da ka jingyai rally da ki thuk ar shaka national shamau that rashan barkan sa penshna ya ka wei ka yeng na ka banta ki long yeng ki baduk ha ka te ka snong. Ulaya thuru ban nakaliang ka Youth Wings kinshim ya ka sinjam ban penpule ya ki arngut ki khna ki bawan na kalong yeng baduna ka jingyo ki kimekpa bakin pha puli e na ka banta ka class 10. Ulaya thuru baka Youth Wings kan sa pelong ya ka 6 schedule but each schedule workshop ka ban sa pelong mentau snam kane kan long ban ketik ya ki jingmut jing perkhat jong ki khon samla bakin tip bat sngotu ya ka jingdon jong ka 6 schedule bat jong ka 8 schedule. Youth Wings Central Body hadirin binglayo dari cepat scam ha uli usnem ubladen ke hakani ke meeting ke bagi nilai syong dan mudah ni perkat simun ikam hak bede ban klan hak bede ban thau gilap kilenti ban klan ke parti ha kakasi janji ke jongi ti gasim ya karai hak bede bat kani ke kam ban klan ya ke parti ke jongi dah ke ba nhìn bên kha ha ki district ki bapet la kalong khasi jantia ha thamri bhoi ki baro kowe bat nhìn bu ek hang tu ye ki tu ki nokit kam ki bakin bat kum ki president ki secretary bat wat ki tu ki ba don rum nhìn shim ki sinja ban khot ban wer shakani ko party ki jongi ting lai shim ru ye ko we ka rai bat ka ba smutunat kalong ba nhìn shim ya ka enrollment drive hakabe dei bat ki khun samla ki jongi da ka bangin enroll ki haka online but offline mode sedang bat kan thai klam na dia ge no te nge sim ya kan ka kabu bat ni wer ki para samla ki bada na khasi jai ke jongi bakin ya enroll yalabe bandrung shaka party HSPDP kan sadan ka way ka website bat ka link ka bangin sa flash bangin sa park ni seperti hari ni kismin kipor macam kamat mana kermen kalau ke jikir ku nak parti ke jomi but ni tepru bauli usnem ulang usnem ubangi kum ke state ni kinjo sha kata ke golden jubilee celebration ke wasan pau di kumta nak kaliam jomi kum ki samla ni community ba ka restriction kanum dong but ninyo ban penyah ya ka baik rally ban kani ka baik rally kalong ban pen issue pertai baka parti ke jongi ka don ni ko benta ka bakrau hagaban penyo ni ka state ke jongi bat ngin sim ya kani ko benta kum ki khon samla haga parti ke jongi yang ya ke jinglong dokot jong ki khon samla ka than jela meghalaya borok away khasi janti state but kani ka jing pedang ka jongi ya ki khon samla ki enrollment forms kin long ki arbanta kata ka dai ka offline but online but ngin kam pensuk shu ki khon samla ki bakwa ban register lan ki rangba ki bakwa ban rong ka party da ka bangin ai ya ki wei pat kilat lan kata ka jingkhang ka balong habubun liang khnang bakan long ka basuk ki bakin wan ban register ka baning kong ka long ba ngin ai lamba ka social medias kila ban register lamba ka online forms ka bangin sa shna ka baar kila ban register lan kila ban pha ki jingtho jongki sya ka email ka jongi ya ka bangin sa bana bakila ban pha aru shika address jang ka office ka jongi jang ka state youth wing ya ka bakin tho da ka shithi ka balong very much simple kin tho ka kerteng ka jongki ka address ka jongki ba ka jingkwa jongki ban room dokot bat hang tangin sa penbait siya ngin pha ba shaka ka jaka shaka ka unit ka bangin sa penprung ni kini ki kon samla ki bakwa ban register ilade ba ka jo ka por ngin sa butha aru ki district ki primary unit ki area unit ki sub primary unit bakin le ya kata ka enrollment bangin sa shim jingtho ben pa ben namang ikwa baki khon samla jung ki badan banta hapo kane kasani hima kini banyo ka jing nang jite ko ba shampang khnang ba kita kinong ki bala kun khre ban trai kane kam ko ba kentang
ya ka ba ni kung ka party lene ublay ula bensyat ya ka party ban pentulun sakmat ikam ka ba ban kali kadai si banta ban penbana ya ka jingdon jong ki khon samla ki bayat bayeng rengkat ba ka party HSPDP bagi kwaru bagi khon samla ladaki yoi lene ki smutenat ya ka rukam trekam jong ka party HSPDP ladaki ong ba ni dunaru ni kerpat iki bakin wan sakmat ban kersan lem namar ba ni trai hang ne na ka banta ka jing bahajing miat ka jongki bagi dakwa ru iki bakin wan sakmat bakini ailang ketika mon ketika diang bagi ngej scam ru ladaki wan ban ni trai lang inio ya kata keslap dan upaya bas kam tam ban penlong ya ka yeng ka bah te kanika bait rally in sayat na shalom syapo mau tharisan kum ka we kadak ka jing pen i ka jongi bangi kum ki khon samla ngi don hang ne ban syakri bat ki kwa ri khon samla bakin wan sakmat ban ai kita ki kamon ketika diang ka jongki ban ya trai lang bat ngin sadan ru kawai ka banta ya ka bangi kubi khon samla ngin sale hang tay motorisan ya ka bangin sa penchna ya kawai ka yeng ya ka ba en sajit hida ka shnong manu kita kilong yeng wadan kam ya kata ka jingerap na kaliang ka jongi ki khon samla bat ngin salit penchna hi na ngilong ka parti ka paduk dindat bisa ngin penchna hi da ka bor ti bak jat ka jongi bat sakwai pat ka banta ya ka bangi ni kwa ban penpau ki nam ki khon samla jongi kilong balap pen khre bakin page tu artat aki social media ki badai jang parti HSPDP ya ka bangin sa penbana bahkan don ka seminars jong ka 6 schedule bagi 8 schedule ya ka bangin sa batay lan ngin selam ni takiba expert ya ka bakin sa penpau ya ki jingsyam jong ki lan ya ki jing dong long don kam jong ka 6 schedule 8 schedule ki khon samla namala da ki khon samla ki don ya ka jingsyam phang kinyo ya ka ta sti ya ka bakin suthu baki long ba prang jingmut ya ka jinglong jingman ba ka jinglong kerpang jong kum ka khasi jan testi barhawai ka bentaru ni don ya ka ese ka bangin sa penbait na kaliang jong ki samla ka party ya ka bangin sa ai siki khon samla bakin tho syapang ka khasi janti state badi ki objective lan ki jingmut ya ka ne ka phang hakan do halo ka ne ka phang ni sa penbanang ni sa pentep hadin lem baki social media lan ki kot khabar ki bangin sa pentep ne harum ka baning kong karai ka bangi perkhat namar ba haki porn dai thaiman ba uma e ka pinstone lengdo udang long ukhna udai ubriu balayai nasibon ba ki jinge baka jinge ka jungu ka long kumni habau dan ya karta kebadam rit uladu no ialah ka kemi pa bahadin jong katapan uladu no ya ka bor yo i ka jungu te ulalong teng ubriu ubadan jinguna ki dokhat met tenanta pade nda ya saprang ya sakmat pat lemba ka jingpen i jong pa i jongu ulala ban snu thu baka long kumno ka perthai ka mariang bat kayat kumno bat ha ju ka por enda ulas dang ban yo i hadin mu udap i karta ba sipos nam usdang bantrai ban kata kum ka jing akum haga liang joga jingri bat kum ju ban than jing than te ga long ru ubri ubadan haka jing mut ju perkha ne pelik jing mut hakam rap kam riang te ubri ubri bal amat sia sibun ba ki jinge te na kata kadau ni kum ki khon samla leng ba ka jing pet ka jungi ka nuksa bolo pen i haka por bu long em in charge lene udu MDC ubapet ya ka education ulas eng hadu sijar praspa te di school teman tangi kum ki samla ni kwa ban bot ki studi ki din jat ki jogu bolo ya ka ba ulah hikai da ka ba ngin penbana sepi bangi ngin sajid ya armut ki beri ki baduk na ki baduk tam ya ka bangi ngin sapa school A nam ta kelas 10 namangi sutu ba ka development ka banok ka banikong tam ka bakong santang kalong ka jingnang jing start jong ukun menriu lada umdon ni ka jingnang jing start ka babiang lada wan ra kino ki development hangi ni sutu ba ka mentoi nama umnang matenan kami kata long tik kumba pidon kali bat phimnang banya ya ka kalong le no te kita ki armut min sayat lamba ki rang ba shno ya ka bangin sawat lamba jongki omdei na ka jing ai kerteng jongno re jongno henry kandan ka proper investigation kandan ka jingwat ka babnya ba hakabai dei bat ka jinglong shisha jong kini ki breu ki bangin sajie idon ni ka jingmut jing perkhat bangi dei ban kersian ni la ka jong bat ka jing kersian ni la ka jong kalong ka kam ka batei ya ka jaj penreu balada ka im ka parti HSPDP ka im ka nongrem jong ka jaj penreu khasi jong badi ngej skamba ki jing sneu ki bala ban wan ka jingmut jing perkhat jong ki ba ashabar lese kadai ka HSPDP ka banong ka sti yada bat ka jingdon jong ka hadu san pholai snam menta kam dei namar ba kam tre kam ne kam le ya kanu ka senjam ka ban yada ya ka jag benreu ndai dei namar ba ka don ya ka benta ka bashir khai ya ka balayat saprang ya sakmat dei na kata kadau ka yo ya ka jingi jong paj ba bat ngine hadu kata menne
Tengah kerman ru baka jingwan jongi kon samla kalong ka jing kerman ka parti HSPDP bangi kwa ru ban penbha ban yak sepran banlong kita kibre ki balapan kre lane banlong kita kibre ki bajanai ban wat jing te ban penbha ban penthamai ka jing perkhat jongi ban syakri pai ba nilong ta kinong syakri bangi pendam barabor pai ba baka jing ai jimur ka jing kwa jongi barabor ni kum ka parti HSPDP ni kwa bakan urlong hak nanti ka bha ka jing yalam rangkat jong blai lek ban pentip lek saudong jom kadi ka jaka ka jongi bat ngin penkut hante apo mau thar asya bat kadi ka jaka ka bangi gidon ni ka strong base gidon ni kinok kitkam ki biship hem bat ngin ji kadi ka jaka ban pelong ya ka baik rally hante bat ngila shimru ya sinjam ban harbi dei ban pelong ya ka workshop pada ki seminar komba pimpilatif la pelong ya ka 6 schedule workshop ku introduction bat mentangin shim ya ka sinjam da ka bangin shim om tang ya ka 6 schedule handre ya ka 8 schedule ru ka 6 schedule bat ka 8 schedule combine workshop bat ngindon ki resource person hang tu bat ya ka tu ngin le apo jong muslim thang khnang ban ketik ya ki jum ki perkhat ki samla ki jongi ba ki don kam ban tip ya ka 6 schedule bat ya ka 8 schedule nomor kani kalau kebadan kam bahadu kata ngila shimru ya ka sinjam ba ya ka rai bangin pelong ya ka easy competition da ka bangi khot ni wer ya ki khna pule ki samla pule hakabe de bat ka wei kamak ba kata kalau easy writing on Khasi Giant Estate kani kila ban le aka online bat kila ban pha ha shangi ling ba ki email address bat kila ban kho da ka offline bat kila ban pha da ka post siapa office ka jongi